Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Kajingi ki bara plakat de samla puli kathan chate lamingi ha gachatri jungka North East Student Unions halor gajungon rung kerthlap ki menderi ber gajing sha yurot ki jat bandri red ban jong ki chila chate lamingi. Hasilong yakati gajing yaki lapelong hakandai lahat hakabau ba Samuel Jirwa President ulayalam yaki samla pulikum ka KSU. Hajula Manipur lapelong hanong ba Imphal da kispangut ki samla puli lami pat ba hakasngining kong ban pelong ya gajing yaki isyong talan mongon ha ke sam thong Imphal West District kum gajing persha ya gajing rungbe anjing ibriu shaki jila North East India. Ya kani kajing yaki lapelong da ka All Manipur Students Union AMSU hapo kajing lam jaga North East Student Organization NESO. Ha kani kajing yaki ki samla puli ki lara yaki plakat ban dawa ya kajing penrungno ya ka National Register of Citizen NRC. Ha kajula kajing yapen ben yaki internally displaced person IDPS bat kajing thung ya ka committee ban petnya halor kajing kiuken san jang kajing bon pat ba. Ka NESO kalai tiru da ka memorandum sha governor ka Manipur ban dawa ban shimkhya mador ya ka jinglap ba jingpen phaino ya ki nongrung bean ban khang khadap ya ka khaput Indo Bangladesh bat ban pen khan ya ka jingpet ngor bat jingsin red ha khaput ka NESO kala dawa ro ba ka sarkar preng bat ka sarkar jilla Manipur ki dei ban shimkhya ban pen betno ya ka jingye ka jia barang yai beteng ha ka jilla bat ban wan ra ya ka jing suk bapura hapo ka por baritam ha Mizoram lapelong hanong ba Aizwal da ka Mizo Student Unions Hanagalan lapelong hanong ba Kohima lapelong da Nagaland Student Union na preng gijilla shati lamingi ki bayaki ya ka an banyada ya ki pat riewlum na gijing shakar thrap ha ki he pat ber ki menderi bapoi wer na Bangladesh ka jilla Mizoram ka pen I ka kyrshan bat mi ki khynnah skul ha ki surok ban ra plakat kum gijing snok ti lang junkie. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.